Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium ka Dukan ki Tiar Kilan Met ka Babhatam Hakador ka Babit. Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka Health Checkup ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Ki kontraktor try jelna ki badan hapo ka Shatri jong ka All Meghalaya Contractor and Supplier Association kila penpau ya ka jing sngosi ka bakrau halor ka jingle meina ha ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance bala ka jo ka por kila penrem jurru da ka bakenno bakani ka Sarkar ka bamenta ka khamno mensim ban ai kampenban tang shiki company ki bawan nabar ka jelna habadon kino ki project kiba wat ki kontraktor try jelaru kidang la bantrei. U Presiden Jong Kaseng uba BL Nongbri habaya keren bat kilat pathai kubor ulaong baka seng kala dawaru ya ka Sarkar jela baka day ban pendam no mardor ya ka jingpen bena bala penmi lengba ka Tnat District Council Affairs ha ka arpu sautrik unai jelleu arajar khatsan namar baka jingple ya ka jing tap tender da ka busule online kala ailat bat kala pensluru ya ki company ki banabar ka jella ban tap tender nagabenta ban pentrei ya ki project ki bahe hakani ka jella gejinga jungi kontraktor hakini ki por menta kala long sebo palat namar ba kum bakalong hi nakaliang kan ka Sarkar menta kilaya persang ban penkelalut ya korkom trekam hagi department befer khamtam hakabede ya ki project ki bathama ki bawan lamba ki department befer dakaba wanra yakini ki tonki basis bakiyong bat ban club yaki kam ki baret ka package ka bahe ti bone ki local contractor jungi ki shemstom bakin yo yakata ka credentials ban qualify hakini ki package ki bahe tinglawan kendo ka por yakini ki minister concern tenakalian ka jongkiru kila yakubur tenre ki kren dakaba aiman semingi baki pedang yakata ka jing dengkam ka jungi bakata ka diman Ndre hadom tamana ngim shimlai hagi department bakin le kabut dak bakin split yaki package kana baki local contractors ngi kin yokam ha ngiso banai kublai ya khamtam ya health minister ba el hack ha ga jingli kando jungi namata kani ka project ka ba la funded ka World Bank namta renovation extension and strengthening of health center in the entire Meghalaya ya kaniru ki ban khata ka package system kaban kot ki folklore kabangi ki local contracting imla ndai kloy ila pedangi kan ki kerpar ka jungi te menta ki la khot ka tenda ki la split hakilot ki barit ki ba ki local contractor jungi ki la bani simenta tengah sobana khuble ne kalen ka sunyi ya minister jungi ba el hack ba ila kloy ban pedang ba tani kalau keduk sal si nam ta ki we ki minister concern jungi department of affair ba kin pedang lam balani kin consider lam yang ki local kenama ngin yo ka platform bangirung inlong kiwe kita ki builders ki banlong kita ki future builders jong state ke jungi kumangil tip hadu mata ngimpat sim layo yakini ki most promising builders dunaha kita ki building construction companies hapo state ke jungi we are ngila bano mangidon ndagi babon kini ki contractor ke jungi ki shukut tang ki kam repairing ki kam ki bari baria namar bole ba nakale Sarkar kila thawlanti ba kin khanglat yangi dakaba ki wanda ki package ki bahe bakin yo ben invite ki company manawar ki vendors ki manawar tekane ka khanglat shisha yangi ki local contractors te lada kumbini ki project ki bahe ki bawan posted jungi lada ngi ki local contractor ngimyo bangin simenta te kumut hangnong nginyo ek platform bangi nginyo ben simenta lam hagin ki kam ki bahe te gawai kalong ba kane ka sithi ki bangi ai ngila ai copy pi baro bakin subha bakin tumila maki kot khubor ki jongphi kumjoru hagin ki printing electronic media ba ngilai ka manom ba ngilai chief minister ba baro ki department kimdi show ba ki khot ki package system la ni ton ki basis namar ki don ki contractors ki bala hai ki bala la pan yo yeng ni ki kam re tang na ka daw ki khot ya ni ka ton ki long ka jing khanglat pa yeng ki local contractors te ka bahar ka long habaide bat kane ka Trade by Non-Tribal Act 1954 nakapor sa kapor ngilaya late pat ka government bangin ekren spangkan ka trade by non-tribal kumakalong hakin kindet snap na do arja khatsan ngila ai ka copy fi kani ka notification mengiyo na government of Meghalaya District Council Affairs Department tabla issue ha ka arpsatrik ujun arja khatsan lengba I kong em lingdo ibri under secretary government of Meghalaya District Council Affairs
Namar katkum kanika act kalau batai syai katkum kanika notification DCA 36/9182 dated 26 August 94. Kalau ang bau no non tribal bawan banishim benta lani bunwan trekam hapo state gajungi ude banyo shwa ya ka trading license kata ka prerequisite trading license nang ta usala ban thap tanda nang ta ula la qualified un sayo pat ya ka tanda trading license ga pura tendrai ha kani ka notification aja khatsan kalapan kalak hongpong lot kalalong ba defeat ya ka spirit joka district council gajungi bala ai hangne ka notification hakat paragraph ko balai kabong submission of tender papers does not fall under the act under the trade as per the act. However, if non-tribal become a successful bidder, he has to furnish trading license from the concerned district council before any work involving trade is issued to him. Tikani kalalong ko way na ka jing hanglat ka ba pet yang iki local contractor. Nama ko bang itip bar khoy mta ki online bidding. Bar khoy ki kam ki baret adu ki ba sanlak shipolak shikurur akror kumta ter online bidding bet. Tekala pensuk sisa kini ki non tribal ki vendors ki banabar lani ki contractors lani ki supplier ki banabar baki man thep tandar hapo state gajongi klam da yo swaya ka prerequisite trading license dang siam ni nang mar kani ki jingeru babon ni ki local contractor ki lawan persong sini ka action baki don ki company ki banabar dot ki kam ki bare du ki lasdang manwan yo ba sini hapo state gajongi ngimtip lesi sabar ke ka credential gajongi bar ke ka quality bi ki tray Ndai sini sesti jungi klam don kam trading license klam don kam garunu ko experience tai layo ya kam ke bahaya lalu mangi ki ko contractor la sayo roi ladangi ku ki contractor hasti la jong imio kon trekam te ngin kimi lenti di shano pat ngin le nama ladangi ngin le sapar ladangi ngin le bantre sapar kan sem sto mingi ku no ngin penbiang ya ki manpower la ne ban penbiang ko kisla ngin yo ya ki kam ki basabar hasti ke jungi tingim la sutho ke e gejing tumu jong government ngim la sutho ke e gejing tumu jong kini ki nong penya ya kani ka state gajongi dakaba ki penmi ya kini notification kalau long ba invite ya kini ki non tribal bakin tray hapo state gajongi lesing ala manong kalong kayat kalaya don bentalang kani ka tonki basis ka package system bat kani ka notification apa de ki non tribal kalong ba lada ki one kini ki company benabar kin ah ka package ka bahe lesing ka share gajongi kalong ba bahe kinyo ya ka share ka khambon nama ladangi ki local contractor ngiyo ya kakam lesi kan sem stomi ki bakin yo ya bakin pani kita ki commission lan kita ki shares ting iso manong ba kajingle kan ka sarkar kala long ko ba kelas pelat bangila ay ya kan ka jing tho ka memorandum ba immediately ki ben revoke no ya kan notification ni sokmen ba hamen hakani lawan kendo ya iba preston tensong ibalong deputy chief minister jungi te ila ai ka commitment ba yung ba ngin revoke no ya kan notification share tendai hatu mata mane ngin pat sim lai ya kata ka notification lan kata ka order ka balami hakin ki kindat sngi ini penbor ban ngiru nakleng ka association ni da persyajur ba ya kan notification ki ben revoke no immediately nomor baki bon baki kam mata hapo kini ki kindat banai ki bangi wa baki wa ki department prepare dela da kani ka notification kadang sa adu mentamene kebun dikena ba kini ki company kita bar kin nawan man la kasingi kinwan sakani ka state gajungi telese kani ka state government gajungi pemantang ala banong kalau favor bhai kini ki company menabar ngamtip ka badan kalender gajungi kalau baki invite ya kini ki ngimong ngilong anti national ndai kani ru ka profession hakini ki kindiat snam kindiat po naru balakhangi ke NGT kelakhangi yani coal mining ki babun ki nong bala ki babun ki battery gini ki kam doyong ki laban involve hakani ka trade hakani ka business ka jungi ka badi ka construction ten ray mentapat kani kalalong ko way nakalat ka balong pan ai kam ai jam ye ki local ki jungi badi ki laborers habadi ki vendors lan ki badi ki self employed youth ten ray da ka ba ki wara ya kani ka notification pada kalong pun khanglat ke tingi so banong bagi persajur nakale ka asun habadi ya kani ka banta ka ba kale ka government tingin ekran kum habade ya kane ka PhD department hapo lighting o maukuma water supply scheme ka batang nyuk ru nyup sanlak ru nrei kila persang ban warna da ka package bakin abi ka week package kata kumun bakin abi ki bre nova tingin persajur halo bade kani ru nomor gidon kini ki realignment of kini ki realignment jogini ki water supply scheme ki bakila ki local contractor ke jungi nomor kum bagitip man ki department ki state ke jungi ngidon ki jong enlisted contractor laka jong ka kategori laka jong ka class
ngej kem baro hi kita laka experience bikin le ini ki kam ki bala tenrei mata ka government pre bagi department kilai persang bikin wanra ba ka package system kalong ba khanglan sisa yang ni ki local contractor tingi somonong ba ngi persajur sai sisi ni persajur ba ka jingle ajong sarkar kat kum gajing yathu jong secretary ka seng uba donde cliff khongset tang nakatanat PWD ka sarkar jilla ka sya rampalat sanspa arpulai klor tingka sya ki kontraktor ya ka baka sarkar kampat la setia ban penkhoi ka baka dai ban seu sya ki kontraktor nakaliang kajongi squad pesngau ba kai kata ka contribution ka baki local contractor ki aja ka sarkar hado mentang ci feeling baki RTI bangila wat nga sim kini ki bill jo ki local contractor ki baki kersan hado mentang di pending liabilities bang government kapan sio mentang kalau apa sa sanspa life art crore khan rulak nrup kanda aja sanspa life art crore khan rulak nrup kanda aja kini ki bills jo ki local contractor ki sakot hapo state apa maka state government kini ban ai kata tanah po ka PWD roads but PWD building dah tengbo di 4 poin tu lagi ni long approximate te PHC ngimpat yo jengkhain dah po QE department ngimpat yo jengkhain te hang ni PE kat kang bijing siam ko jongi kini ki kam tempat kontraktor ki jule ki repairing ye kelenti sengkin ki preparing ye ki office ki basalak andolak ki sekolah kumtar terter habadi begini ko anam operation and maintenance nyat bis ko kontraktor di kontraktor ki nyok bel din sansnem sausnem dawan pak ngini ki project behe pan ki balak ban split babiang ka pisah kemudian men pelila nanti ke kontraktor kemengi pej mentahi ki iba kani ke sarkar mat kalong favor ya kita ki entrepreneur ki bana sabah ki big fish mo ki big entrepreneur ki bana bar state omengi ki entrepreneur ni dari baka perkhat sisa kalau di men pli ki la kelenti habadi kam ki ba ni ki local kontraktor ni la dan lihat di package mo tingi iba takada bani ke sarkar hi kadi ke sarkar kam din mta ki jongi ki khana samla ba mo ki ba sengkam lo jong hni de kadi nam ta ki company ki banawa kani ko government mta khen ko menju ang hni gani tu ifi habadi ba kale kami CL ro kami CL dawan kata kading ther uslap upria na tau pathan do kita semua do nitai nyap ki local contractor ba local contractor mentak sebagai kawan ke skim ke berekspak kror warak company nabar ya kata ke open secret kata raya po assembly kelakran dia tak ada wan sementak iyo ditep mentak bikin wan sekiwi ki jing tray ru po MCL keju ke bentakin le kapaki local contractor ka sat di pride kapagi ngitep bangilap ka jing sya kini company ki wan nabar ki penbiang ki kat kisla dagayo ka tu kam ki stopland ki asa kontrak pa jauh khasi jongi hero kani ko pasulongo babali ka sarkar ka tepahai kata ro te kani hi kalong ka kalong ba ki jingwan ji company na ba ki tre ka dor ba he kalong go ba ki lutir ka stil jong iro ha ka jing i la ka jing kontraktor tingi la ong ya ku por ya barang long chief secretary ba Barkos Wajri tingi la ong i ba suba ban pendam ka donne ka kanja agreement ha ka bai de yakini cement plants ki ba don po ka stil ka jungi la ka donne ka concession nam ta ki niki local consumer tenrei hadu menta mena ki ong ba kamdan ka agreement habade ya kan price control kadon betang ya ka employment opportunity tenrei employment ini kan nginyo ayu mangi ki local nginyo grade 4 tingila persang manle cha appeal sa ka korru tengalem ka korru kila ya persang hi bakin pan ya kan ka clarification kila pan ya kan kila summon tenda ka habanya sedu central government sedu union government tenda kaliang ka state government ru mundan ba represent tenda kaliang jungi kontraktor ngilai pesang budian de kelas ukur no kumto timenne ngidangi ikut kubor ba habedi ka cement plan bagi ong ba mjut padon menurut giba ya keren sepang ka cement ndai ngina ka kontraktor asing ngilai pesang nak por sekapor ba ngin bangi kwa ba kungi kontraktor giba dona pok state ka jala ka jungi khamtam ki cement plan ki badan pok state ka jungi kidi ai concession rate yang ki local consumer namar ni sumonong ba ni dai hok namar ki bun ki scheme ki bun ki subsidy ba kayo kini ki factory na kastit ka jungi ten rei hadu mata pangi haban the ka dor ka badam te kaniro kan long ka we na ka
isu nak liang jongi ki asun bangi kwan perso ya ka sokar ba ka di ben lai enam yit lat linti lem khna mangi ki local consumer ngin yo ya ka ret ka ba khamjam